Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma u la plie artylli ki jingkieng ïaid kali ha North Garo Hills District, kawei na Chitaren bad pynïasoh sha Thapa Bazar bad kawei pat na Bajengdoba Resubelpara. Kine ki artylli ki jingkieng kin ïarap ban pynsuk ïa ka leit ka wan ki paidbah ka thaiñ. Haba kren ha kine ki artylli ki jaka, u Myntri Rangbah ka jylla u ong ba ka sorkar ka la phai khmat bha sha ki surok namar lyngba jong ka surok lah ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot jong ki paidbah. La ong ba ka sorkar ka la pynlut 5000 klur tyngka ban shna ïa ki surok ha kylleng ka jylla. Halor kane, u Myntri Rangbah ka jylla u la ong ba lada ka jingtrei ki ïaid kumba ka long mynta, ka jylla kan kynjoh sha ka 10 billion ha ka khaïi pateng ha shuwa ka snem 2028. Kane ka dei ka thong kaba ka sorkar ka la buh ban kyntiew ïa ka jylla ha ka ïoh ka kot. Hai, Bapak, hai, kamu kan, Bapak. Hai. Hai. शाबाश, हाँ, very good. Do work. आगे से सब बात कर रहे हैं। हाँ। है ना? Wait, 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 wait. हाँ, कम है। Chini dokni India government ni Finance Minister Madam Nirmala Sitharaman Meghalaya State ona salgittamna program rangko tarie bia Meghalaya State ona July 10 tarikko re·baha. Aro salgittamni gisepo Meghalaya government ni dingtang dingtang development ni kamrangko bia atang review ka·eming. Dingtang dingtang department rangko kame, dingtang dingtang group rangko, self help group rang baksa, achini farmers group rang baksa meeting ka·e. Da·alo Meghalaya government ni kam ka·ani rangra namama namjainga. Bia plak development ni kamrangko bia review ka·angaha.